Katkum ka khubor ba menta kasngi ka laitrik Jun arhajar arphawai. Hakajing ya khun persya ya ka khlam coronavirus ka jala Maharashtra kladon menta hakajing sya khangdam hadin ba ka sarkar jong kate ka jala klapen bena ba enom sya shu yanu henrei en sya tang ya kitiu kidukan ki badimar bam bakin pli nadu ka henyo ba jemen step hadu ka ar ba je janmit. Bat kalok daw hapo kate ka jala kan kut hadu ka khatsan trik jong ubanai Jun arhajar arphawai. Henrei watla ka sarkar klapen bena ya kate kalok daw henrei uwei pat u aktor uba pau nambah hapo ka ri India ublatip kerteng kum utai garshrop bat ka samla jong u ka disha patani kite klapen khen ya kate ka jing khangdam lani kalok daw. Katkum ka jing yathu jong ki pulit kilaong ba ya kite ki aktor lalap bakidang syong hapo ka banstan. Bat kite ki khlamla aban aya ka sakhi ka babyang hadin baki pulit kilabat yaki. Kite ki pulit jong ka jala Mumbai kile thu ru ba kila de ban file da ka bat panhap yaki hapo ka kendon shispa pra disobey the order of public servant of the Indian Penal Code. Hadu menta kibayo ya katega jingpang coronavirus hapo katega jala Maharashtra tangki kena kila palat ya ka kendai hajar ngut. Katbala da khenlang baro kibrang don hakajing sumar kibadai na po katega jala kidon kumba arlak khatpra hajar praspa saw. Bat habro kawai ka ri India menta kila poi shaka ar krur prap saulak sapwai hajar kendai spa prapandriu na pedeng kitei kibrang sa menta hapdeng ka jingsha sumar lani aktif kes kidon kumba prapunyolak khatlai hajar sauspa khatlai ngut. Kibayo pang tang hapo ka arpso kanta hapro kawai ka ri India kidon kumba shilak live saw hajar shispa san saw kibakoj arlak khatwai hajar sauspa khandai kibla khatno ar hajar praspa prapunyo. Habangi pet katkum kanika report kabamenta kasngi ngiyo i balabun kibakoj ban kibayo pang thamai hapro kawai ka ri India tangkine kubleshibun.